Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Paralok, katno ngut na pdeng jong phi kiba shlan ban kiew ïa ki riat kiba kynjang? Ki don shibun paralok ki riat kiba kynjang kiba don ha kane ka sla pyrthei, kiba kham kynjang ban ïa ki riat kiba don hapoh jylla Meghalaya. U briew lada u ïoh bakla ha kum kine ki jait riat, khlem artatien u lah ban ïap ruh. Mynta paralok, ngin ïa peit noh ïa san tylli ki riat kiba kynjang bha kiba don ha kane ka sla pyrthei. Ka riat kaba nyngkong paralok la tip kyrteng kum u Thor Peak. Une u Thor Peak paralok u don ha ka ri Canada. Ka jingkynjang jong u Thor Peak ka long 5495 feet lane 1675 meters. La thew ïa ka jingkynjang jong u Thor Peak na jrong jong ka sea level lane na jrong jong ka sla duriaw. Ha kane ka jaka ba don u Thor Peak la shna da ka park ha u snem 1976, khnang ban pynneh pynsah ïa u Thor Peak na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Ka riat kaba ar paralok la tip kyrteng kum ka amphitheater. Kane ka amphitheater paralok ka don ha South Africa. Ka jingkynjang jong ka amphitheater ka long 4000 feet lane 1219 meters. La thew ïa ka jingkynjang jong ka amphitheater na jrong jong ka sla duriaw. Kane ka amphitheater paralok ka long ka riat kaba itynnad bha bad ka khring ïa shibun ki nongjngohkai pyrthei ban wan sha kane ka jaka. Ka riat kaba lai paralok ka don ha Arizona, kawei na ki jylla jong ka USA. Kane ka riat paralok la tip kyrteng kum ka Vermilion Cliffs. Balei ngi khot Vermilion Cliffs? Ngi khot Vermilion Cliffs namar ki don shibun ki bynta kiba long riat ha kane ka jaka. Ka jingkynjang jong kane ka jaka paralok ka long kumba 3000 feet lane 914 meters na ka sea level lane na ka sla duriaw. Ïa ka Vermilion Cliffs la pynlong da ki sboh kiba lang bad ki shyiap ba la pyndait lang ïa ki da ki kynja carbonate bad ki ïoh ïa ka rong na ki red iron oxide bad kiwei ki minerals kum ki manganese. Kane ka jaka paralok ka long ka jaka jngohkai kaba itynnad bha bad ka long ruh ka jaka kaba ma ïa ki briew lada ki ïoh hap ha kine ki riat. Ki briew ki lah ban ïap ruh lada ki hap ha kine ki riat. Ka riat kaba saw paralok ka dei ka Cape Enniberg. Kane ka Cape Enniberg ka don ha Faroe Islands. Ka Faroe Islands ka dei ka ri kaba don ha North Atlantic Ocean hapdeng ka ri Norway bad ka ri Iceland. Ka jingkynjang jong ka Cape Enniberg ka long 2400 feet lane 731 meters na jrong jong ka sla um. Kane ka riat paralok ka long ka riat kaba itynnad bha, hynrei ka long ruh ka riat kaba pynïap briew lada wan leh kulmar ha kane ka jaka. Ka riat kaba san paralok ka don ha Hawaii, kawei na ki jylla jong ka USA. Ka kyrteng jong kane ka riat ka long Kalaupapa Sea Cliffs. Hangne ruh paralok, balei ngi khot Kalaupapa Sea Cliffs? Ngi khot Kalaupapa Sea Cliffs namar ki don shibun ki bynta kiba long riat ha kane ka jaka. Ka jingkynjang jong kane ka jaka ka long kumba 2000 feet lane 610 meters na jrong jong ka sea level lane na jrong jong ka sla duriaw. Kane ruh paralok ka long ka jaka kaba itynnad bha bad ka long ruh ka jaka kaba don jingma bad kaba pynïap ïa ki briew haba ki kum bakla lane hap ha kine ki riat. Paralok, lada phi dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga, sngewbha subscribe, sa turn on ruh ïa u bell notification khnang ba phin tip lada nga pynmih video thymmai. Sngewbha ruh paralok ban ïa like bad share lem sha ki paralok ki jong phi. Khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh biang ha kiwei pat ki video.